Khulai pi baro na kalyang kadudashin Kendra Shillong ipedang subhai pi shikatup kubo mentaga janmiet shoban pai shikubo ki bubnya ini pechwai ki mat bekongsan. Ishim bentang Menteri Ketat Kobari kejingelang ba-apply jong ke Central Zonal Council Bhopal batong baga sokar umudi kay beteng benteng klan ya kejingedei bat sokar jela. Ya kendu biang Menteri dang ba ke jela Meghalaya bat Menteri dang ba ke Assam ban sedang no banyak pendek uput usam kewat ke ba shen on tau biang ya ki lightly ki regional committee. Ni madan ke kenhun kiseng halang na Garo Hills ban persya ia ke jing pendek put dan ke Meghalaya bat Assam. Pada isim benta Menteri dang ba ke Meghalaya ukon rat sangma ke jingelang jong ke NPP ka MEGHLAYA Block Committee batong ba on pan jingmut lang na ke GHEDC ban pendek ya ka jinge ka japut bat ke Assam. Kikubo kibubnya Menteri Ketat ki kampo ieng jong kesoka pedeng Amit Shah ulong ba kesokar Narendra Modi kelatri shitom ban penne ya ka jingedei bat kisoka jela. Usha ulong ya kene haba ai jingkren ha ka jingelang ba arpulai jong ka Central Zonal Council kablalong ha Bhopal. Ulay thu ru ba ya ki laipo tuli ki mat beper la dep ban ya pliu jingmut ha ka jingelang balalong ha Raipur ha ka ba arpunriu tuli na kini ki mat la dep ban penbet. Ulaban syu balala ban penbet state yaki babun ki jing daga jingai beteng banyak kendu apeng ki council bat ki jela nagapor syakapor. Ka jela Meghalaya bat ka jela Assam kila sedang ban beteng biang ya ka jingai kren ban penbet put jong kawat ka baar na ka benta riu tuli ki jaka ki bedang don hapedeng ka jingai kerja. Ha ka jingai kendu apeng Himanta Biswa Sarma ubalong Menteri dang ba ke Assam bat ukon rat sangma ubalong Menteri dang ba ke Meghalaya la shim ya karai ban tau ya ke regional committee ka ban clear daga kenhun ki Menteri ban let jingo iki jaka bat ban ye kendu iki nong shong shnong bat ki seng bahalang ki badon hakini ki riu tuli ki jaka ki badon haki jaka kaput jong ka langpi ka block 1 bat ka block 2 ka khandu lip siar ka nongwa ka mautemur ka bodwar bat ka desh dombre. Ngilarai ha ka jingelang ba hapo ka khatsan sngi ka soka na baro artli ke jela ken tau ki lightly ki regional committee halo kini ki jaka le thu umitrang ba ka jela Meghalaya ukon rat sangma hakila pathai khubor hadien balawai ka jingelang ha bekran ha kini ka sngi umitrang ba ka Assam uloong ba ka sokar ka jong u ka thrang ban penbet no kloi ya ki jinge ka ja haki khapun. Assam and Meghalaya has signed a historical memorandum of understanding resolving 6 disputes out of the 12 disputes raised by Government of Meghalaya in August 2011. We have decided today in this meeting that within the next 15 days, these 2 state governments will form regional committees for the 3 areas, which is 3 districts. Once the committees are formed, then accordingly site visits, public consultations, consultation with stakeholders will start, and we hope that the process will move forward, and in a reasonable time we should be able to complete the process for the next 6 locations also. Shisngi hadian bakasoka Meghalaya bakasoka Assam kelas sedang banyekran kawat ka baar banyak penbet no ya ka jingya ka japut hakin riu tuli ki jaka bun tuli ki seng Tremont Ngobha na Garo Hills ki bakentup ya ka GSU ka FKGGP ka ADE bat ka AYWO mentaga sngi kala pelong da ka jingshong kelan mengor banyak persya ya ka Memorandum of Understanding ka bala dep yasoy hapdengki artli ki jelah ubenai leber mentau senem. Ya kane ka jingshong kelan mengor la pelong hajan kalat mandrung Shah Civil Hospital ke badan hakmat jong umot sa kan mau ya ukyang nangba. Kini ki kenhun Tremont Ngobha ki la ru da ka dorkas sa uminjang ba ka jela konrat sangma bandawa na ka sokar ban bishar biang sa shisien ya ka MOU ka bala dep yasoy.
Meghalaya government, I mean MD government, had done the MOU without discussing and without any consent with the local people. Both the governments, the Assam government and the Meghalaya government, they signed the MOU, basing the MOU on the 5 mutually agreed principles. But however, we have felt that they have blatantly overlooked the 5 mutually agreed principles because we can, if we look at the aspects of the 5 mutually agreed principles, we have to look at the historical background, we'll have to look at the ethnicity, we'll have to look at the administrative convenience and geographical continuity and people's willingness. We'll be submitting our memorandum today, and we have given a copy to a lot of ministers. Menteri ang ba ka Jelau Konrad Sangma ulaong ba on panjingbot na ka GHDC ha ka bayday ba ka jing kren yesuk na ka bantao put usam bat ka Assam. Aba ai jing kren ha ka jing lang jong ka NPP Hamadan Mukayaw khmut osan ulaong ba ka sokar MDA ka lashim ya ka jing ket khle ban penbet ya ka jing ka japut ha ka rukom ka ban yahun lang da baro. Konrad ubalong ru Presiden jong ka National People's Party ulaong ba ka soka kalarai ban bu ka police outpost ha barato ban te lakam ya ka jingkiu jong kam sniu lasan ran lang ya menteri dang ba da UMLA ka raliang uba Komengon Omban UMLA ka Juwai uba Wailat Miki Shila UCM ka GHDC uba Thombo Shiwat bat kiwei de. Ka sorkar ka lapan syai ba kam don jing temu bon dore ka jing penteri kam ya ka UPI ling ba ka Twitter katnat ki kam plating ka kalau ong ba ka UPI ka dei ka jing syakri ban pensuk i pat ba bat ru ban kentiu ya ka yok ka kot kani ka jing pensyai ka lawan hadien belayo lom ya katu kat ni ki kai pot ba ka la ban don ka jing dor ba penteri kam ya ka UPI katnat kalau ong ba ya baro ki jing lot jing sep jong ki service provider on penmi pat da ki wei kilat ban na ki pat ba. Kalau ong ru baga sokar haus nem baladep kala kershan pisah lo ka jing penteri kam ya ka digital payment bat menta ka kentiru kan saai biang ya ka jing kershan. Hadu kendai hajar san spa life way ngut kili bit thamai ka jing pang covid ha India ka bakentiu ya ka jing don jong baro kinong pang hakari syaka sauklur saphulai lak sabupra hajar kendai spa nru pongut katwa ki bedang don ya ka jing pang kala hiar syaka kendai punyo hajar nriu spa sabupra ngut baro ki bibit thamai ka jing pang hakari kala kot syaka sanlak apunyo hajar lai spa nru poprangut bat apun ringut kala khlat no kontup ya shipongut hakerala kat kum ka kai phot balayo lum hakapo prabuji min step ka jingdon ki baya bet ya ka jingpang ka long not point pu ar na ka shispa kat ba ka jingdon jong ki belakot ka long khandai pu pra point san khandai na ka shispa la thu ka tanat ka kot ka khia ka jingdon jong ki baya bet thamai ka jingpang man la ka sni ka long sao point iwei san na ka shispa bat ki baya bet thamai man la ka tayo ka long lai point san khandai na ka shispa ha Meghalaya nreungut ki le bet thamai ka jingpang ha ki ni ki ap sao kon ta bladep khat nyongut ki la yo jingkot ya menta ki don komba lai spa khandai ngut ke bibit thamaya ka jingpang ha ka jela ka jingla tiet bha jong u shop mangel ban kamai shispa ron ban tiet hadu shispa sau phoron har ringkat bat u ishan kishan ublayo san phoron kala penpoi ki India sha ka aspa prapu khandai ron ha ka jing tiet ningkong persha e ka Zimbabwe ha ka jing lekai ODI ubalai bat bakhat du bala long ha Harare menta ka sngi Hadian balarai bantiet ningkong hakabas dang ke India kalamat e kajing nama kajing triam kawang bol jong ka Zimbabwe hakaba urahul bat udhawan kila sha panhap no tang hapo ka laipo bat sau phoron henry da kajing lekai bha jong nong tiet ubalai lala ban penpoi ya ke India shadu katei kathong Mantapat ngi khmi kajing long jiman jong sem benang hasilong kajing shet kalong ap khandai point degree Celsius bat kajing khriat kalong khan real point khandai degree Celsius kajing skam gau hau kalong replying chispa men step bat nyopusa nok chispa jan miet kajing hap slap menta kasngi kalong khan real point khandai millimeters kala ban don kajing hap slap ka ba malu mala ha ba bon ki jaka sa shisien ngi pen kan mawi phi ba ken ka khubo ka jongi phila ro ban pe live fa ka YouTube channel jong ka di news shalom Shawan poi shi ka bakut jong ka thuk khubo ni pe byang sa sien ni kini ki mat bakong san Ishim bentau Menteri Ketnat Kobari ka jingelang ba apply jong Central Zonal Council Bhopal bat ong ba sokar Modi kay beteng ban penklain ni ka jingdei ba sokar jela
Ia kenduk biang umin curang bak ke Jela Meghalaya bat umin curang bak ke Assam bat sedang no banyak penbaik ia put usam hagawat ke baar Shen on Tau biang ia lightly to regional committee. Ni madan ke kenhun keseng bahalang Nagaru Hills penpersya ia kejeng penbaik put beng ke Meghalaya bat Assam. Pada syem benta umin curang bak ke Meghalaya ukon bat sangma kejeng lang jong ke NPP kemupayau blok committee bat ong ba on pan jumut lang na ke GHDC dan penbaik ia kejeng kajah put mat ke Assam. Tiap lok katung lapoi sebukut jong tup kebo jeng mentaga janmiet haduk manisya berpilsai kesengi hagajuk kepo kebesibuni pi baro.